Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Hadien ka jingïoh jingujor na ki trai jaka kiba dei ki Khasi halor ka jingbym ïoh shuh ban ot ïa ki dieng hadien ba la buh ïa ka statue Blei Thaw khlem da ïoh jingbit da kiwei ki jaitbynriew bar jylla, ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Hynñiewtrep National Youth Front South East Sohra Circle ha ka 15 tarik u Nohprah 2025 ki la hiar jurip ïa kane ka jaka kaba don ha ka shnong Beltali kaba hap hapoh ka Elaka Mawlong. Bad ka seng ka la kyntu ïa u Sordar ba un shim khia ban pynbeit bad ki briew kiba don ha kane ka shnong khnang ba ki trai jaka kiba dei ki Khasi kin ïoh ban pyndonkam laitluid ïa la ka jong ka jaka kaba dei hi ka nongkynti jong ki. Ka seng ha kane ka sngi ka la lap ruh ïa ka jingdon jong ka mandir lane ka jaka mane blei ha kane ka shnong kaba don markhap bad ka ri Bangladesh, ha kaba ka seng ka la kyntu ba nangne shakhmat ym dei shuh ban dang don sa kiwei pat ki mandir ha kane ka shnong khnang ba kan ym pynmih ïa kino ki jingïakynad hadien habud. Dei ka jaka to buh mandir hangne mo, nga mut pyntreikam noh, mut ding, mut sik noh. Ban thung ban tep noh. Ka ke. Te nga la wan ïa kynduh ine u rangbah shnong. Te kane ka, te kane te nga la ai ayu ma. Tang kata hi. Khang. Khang. Mano ba khang? Khang ni ma, khang ni rangbah shnong. Kaei ka jingong jong ki hap phi ong ba ki khang? Ki ong ba ap shuwa te. Ong hana ba ïoh jai kiei kiei. Ka. La don slem te, tu ïoh te la don slem. La ïoh. Man ka snem tu. Kane ka long kumne naduh mynshuwa ki Hindu ba puja hangne. Te por puja mynshuwa te ki ïa buh halor ding, ki buh kumto, ïa buh kumto. Te mynta pat de wan direct shu buh wat ding. Te hap kylli shuwa na shnong mano ba puja. Puja kumno rukom puja. Jia ba la sai long kumno kumno shitom pang lane ngat kano kano ka jingpang lane jingshitom. Te mano ba bat. Te hap shim shuwa kano kane ba pujari. Puja kumno rukom puja, hangno puja, hangno khlem puja. Te hap peit shuwa kan kato. Lada phi buh, shu buh hangne la don kato mane, la don kato ka mandir, oh, ka kato, blei, la buh kumto. Phi ot ding kulmar hangto, jia ba la ngat kumno kumno shitom. Te jynjar ma ngi em, la sai ong, oh, ka shnong, la buh kumta, la buh kumta. Ta kan. Te pynbeit shuwa bad ka shnong, te sa ïa ot kan. Jaka te, naduh mynshuwa te ym don ba wan peit te. Ki don trai ruh ym don ba wan peit, ha. Te ki long Hindu hi ba trei hangne, la sah hangne, thung jingthung, la peit hi, la long kum ka hi, la long kum jaka la jong. Ym peit shuh u trai hano, don u trai hano, mano u trai khlem peit. Te la long kum jaka la jong leh mon kan. Te mynta la mih u trai, shu buh la mih u trai. Da dei la mih u trai te hap pynbeit lang bad ka shnong. Da dei kano ka shnong, kumno rukom puja ne kumno, kumno kata kan. Seng pat sa shisien ngi sngew ban jur ne ban kyntu ïa sordar ba dei peit ïa kane ka elaka bad kumjuh ïa kine ki rangbah shnong ba dei in charge ha kane ka jaka khnang ba nangne shakhmat hi ruh ba kan ym don shuh ban mih da kawei pat ka mandir ha kane ka jaka, ka area kaba dei ka elaka Mawlong, ïa kaba la don ka la don ka la sah bad ngi sngew ban ong ba ngi pyrshah ruh lada ki wan da kiwei pat ki mandir ban wan ban thaw hangne, ïa kita ki jaka mane blei jong ki namar ba kane ka dei ka jaka ri kynti ïa kaba la sambha, la sambha naduh ki longshuwa manshuwa. Te kan myntoi ïa u ba kita ka jaitbynriew jong ngi kin duh ïa ka, kin don ïa ka jaka hangne haba kim ïoh ïa kata ka lad kamai kajih ba ki la ïohi nuksa hangtai ka don kaba mynta ki la pyrshang ban mane blei ha ki trai dieng ki trai siej. Te kane ka long kaba pynthut ïa ka treikam treijam jong ki paradoh parasam jong ngi namar kim sngewnud ban leit namar ka don mo ka jingshah pyntieng. ba ha kane ka jaka kim long ban trei namar ka dei ka jaka kaba la leh niam leh rukom. Hynrei ka jingleh niam rukom te haba ka la don ka mandir ka sah tang ka mandir, kam dei pat ban pur sha ki dieng ki siej sha ki khlaw ki btap. Tang ïa kane ka seng ka sngewbha nong ba lada ka long kumne ka seng nangne shakhmat ka sa bud dien bad kan wan hi ban jurip na ki por sha ki por. Lada ka ïai long kumne ka seng kan ïeng pyrshah jur bad ka banse ruh ba hap ban ym ailad shuh ba kin wan kum kine ki jait jingjia kiba kin ïa buh ïa ki jingmane blei ha ki dieng ki siej kiba ki trai ri trai muluk jong ngi ki donkam ïa ka lad kamai kajih. Ïa ba hangne te mynta ka don tang kawei. Te bad kito ki jingïaleh niam leh rukom jong ki ha ki dieng ki siej te ngim lah ban ïohi namar ka sa ñium ha ïew te ngi lah ki nuksa tang itei iwei. Ba na itei iwei kan ym pur shuh kan hangne shakhmat. Jong ngi ha ka lor jingïasyllok te halor ka, mynta ha kine ki taïew kiba la dep ka don ka jingujor na ka liang kine ki trai jaka kiba dei ki para doh para snam jong ngi ïa ka jingbym ïoh jong ki ïoh lad ban thung ban tep ban rep ban riang ha kine ki jaka. Te ka don ha kiwei pat ki bnai kiba la dep ngi la don ka jingïakren bad i rangbah nangne ba dei ba peit ba in charge nangne namar kane ka dei ha ka poh ka ilaka Mawlong. Te haba ngi la ïa wan ban pynbeit te i la pyni ba ka dei kane ka jaka kaba kita ki mei tymmen, ba tymmen jong ine naduh mynshuwa ki la ai ïa katei ka jaka hangtei. Te ngi la ïakren bad ine ba ïa kata ka jaka kaba i la ai ban shna mandir. Te ka mat sah hi kata ka mandir. Ngin ym ïathuh ïa kata ka niam. Hynrei ïa kine ki jaka kiba dang lait te ai lad pat ïa kine ki trai jaka ba kin ïoh ban thung ban tep ban kamai ban ïoh ka jamiet jastep na ine i jaka ba ki don hangne namar ka jingud jong ki trai ka dei ïa kata ka bynta phi. Te na ka liang jong ngi ka seng ruh ngi sngew ba bad i sordar ruh i dei ban shim khia ban pynbeit lang bad kine ki briew ba don ha kane ka shnong, kine ki jait briew ba don ha shnong mo, ban pynbeit khnang ba ine i trai ruh nangne shakhmat in ïoh noh kein ka lad ka lynti ba in pyndonkam ïa kane ka jaka kum kata ka jaka ban ïoh ïa ka lad kamai kajih.